kadak banwan ra ya ka sok san haswa baki riunget kristan kin rakhe ya ka sngi banwan long bre tragis Chris ka Christmas MLA ka South Shillong constituency uba Sanbor sulai ula sam pisa henriu lak tingka syaki komiti Balang baper ki badan hapo ka constituency jong u. Ya kata ke jing rap pisa ke belashim na ke Tulop MLA jong u la IT syaki komiti Balang ha ke jing rakhi pre-Christmas celebration ke belapen long ha State Convention Center ha ke nyau tarik unok pra arja arpusau. Hagari keski lai don lang ru deki executive committee jong ka dorbash nong ka South Shillong constituency na lor kiwei. Lapani po iping ya kani keski daki jing ruai na ka kunhun tam jong kishipara. Haba ai jing kran ha kani jing lang usulai ula banjur ya ka jing don kam ban penroy ya ka jing sok ba ka jing teli ha pareng baro ke jat ban riu. Ula kula ru ban beteng ban kersan ya ka imlang salang ban penti kenai ka Christmas ka ba klam jing bat ka ba kemen na ka ban ta baro. Di ordunu pie bukan ke jing rakhi ben lang ya kana. Pre-Christmas and New Year get together of harmony. Dengan ordinary cake, bukan kepadang ba, mulai baru Jesus Christ udang Kyrwoh. Yang ayapi bagi yang borok ke konsumsi ke jonga. 19 South Shillong ya ke State Meghalaya bagi ya ke India borok koi, mereka perteru borok koi bagi dia ya ke Jigim. Bagi dia yang Jigim berpohong bahai ke Jigim ke besuk bahasa dia koi bakia, bagi rakiru. Ya ka deka Christmas ka New Year ha ka jing suk ka jing roi ka jing pa ka ba suk ka basan ka ba kemen bat ka ba yo ya ka jing duai baru ka ba Kyrwoh yang i orang mo ta We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Since the gift hampers will be accordingly distributed in your own seat, and the Church of Jesus Christ, Oxford Hills, Shillong, Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya